khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka batai shaphang ka pyrkhat u Khasi ba la thoh da u H. Anderson Mawrie. Kane kan ai jingïarap ïa ngi kum ka pateng kaba mynta ba ngin phai dien ïa kata ka saiñdur ka jong ki longshuwa manshuwa lane ha ka jingïadei ka jong ngi ka jaitbynriew bad ka synshar ka khadar. Ngan sot tang ïa ka bynta kaba ïadei bad kata ka thymmei pyrkhat lane ka thymmei nongrim kaba pynshong nongrim. Kumno ngi ngi ju pynshong nongrim kum ka jaitbynriew ïa ka synshar ka khadar. Ki dei ki kot lehse phin peit kiba la bam khñiang namar ki dei ki kot kiba la rim kiba nga ju pule. Bad namar kata ka daw nga ngeit ba phin ym ong shuh u Bah Ardent u batai stad na lade, sngap ngan shu pule ïa kine ki jingthoh kiba pynkynmaw ïa ngi ïa kata ka synshar ka khadar u Khasi. Ha ka saiñ hima, ka saiñ sima, u Khasi u tip kumno ban buh dor ïa ka bor u Syiem bad ban buh dor ruh ïa ka bor u paidbah. Sngap bha. Ha ka saiñ hima, ka saiñ sima, u Khasi u tip kumno ban buh dor ïa ka bor u Syiem, ban buh dor ruh ïa ka bor u paidbah. Ha kiei kiei baroh, ka bor ka jong u paidbah ka dei ban long ha khlieh tam. Ïa ka bor u Syiem la buh bad la mang ha kata ka rukom ba kam dei ban ïa jynthut ne ïa tyngkhuh bad ka bor u paidbah. Haba la pynkup ïa ka bor u Syiem u da buh u pud, kaba mut ba ka jaitbynriew ka da buh pud ïa uta u Syiem. Dei ha kane ka jingmang bad jingbuh pud ïa ka bor u Syiem kaba la pynlong ïa u Syiem ban synshar, sngap bha, ban synshar, hynrei ban ym bat ïa ka bor synshar. Katkum ka riti bad ka dustur ba la buh namar kata, u Syiem ka Ri Khasi u synshar hynrei um bat ïa ka bor synshar. Ka long tang ki atiar jong ka hima kaba maka ruh kam long kaba kut namar ba ka dei ka jong u paidbah. Bad kaba kut namar kata dei u paidbah. Ha ka jinglong syiem ki syiem Khasi, namar kata ki sngewthuh ba ki long tang ka bynta jong ka hima kaba long ka jong u paidbah, bad nalor u paidbah ym don shuh kawei pat ka bor. Phi sngewthuh? Kine ka dei kaba la saiñdur ïa kata ka synshar paidbah ka jong u Khasi. Ka Voice of the People Party namar kata ka daw ka buh ïa ka thong ka jong ka, ka jingpeit jngai ka jong ka, ïa kata ka vision kaba ngi ong to revive, restore and transform. Ngi la i ba kata ka synshar democracy lane synshar paidbah ka la dur ha kane ka juk kaba ngi im mynta. Ha kaba ma ngi ki paidbah ngim tip pleng ka bor ka dei ka jong ngi kiba long ki khun ki hajar. Nangta kane kawei pat kaban pynskhem shuh shuh ba la thoh da u S u Amjad Ali, ka synshar bad ka bishar Khasi. Hangne ka batai kumno? Ngan shu sdang khyndiat naba sdang ban mait phang ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ong kano kano ka kur kaba heh jait ki seng shnong la ka jong. Hangta la pynïaid da u kñi rangbah bad peit ha ka liang synshar ka khadar. Haba ka shnong ka la nang heh bad ïar, une u kñi rangbah u kylla long u basan shnong lane u basan raid. Baroh kiba dei ne ki bym dei hapoh shnong ki hap ha ka kti jong u basan. Ha ka jingïadei bad ki kam raid ki don ki dorbar raid, kumjuh ha ki jingïadei bad ki shnong ki don ki dorbar shnong. Wat la ki shnong ki thaw la pynïaid da ki tymmen shnong kiban peit ïa ka jingïaid ryntih ka shnong, hynrei kim don ka bor ne ban thombor namar ïa ka bor synshar bad ïa ka bor bishar u bat hi u paidbah. Kata ka dei ka kyrdan kaba ngi dei ban sngewthuh ïa uta u paidbah uba ngin sa kham ïashai sha kine ki lynnong kiba kham hadien. Nangta ki ong, kane ka ai ka buh ïa ka jingkylli ba ngin shai kum ki nongshong shnong lane kum ki paidbah. Hato u Syiem uba ïoh kat katei ka bor ba la kdew haneng ha ka synshar khadar ka paw shai ba u bat ïa ka bor marwei ne u dictator? Kata ka dei ka jingkylli ba ngi hap ban sngewthuh. U Khasi u long u khun bynriew uba kham stad ba u Syiem lano lano ruh um lah ban long u nongsynshar uba leh katkum ka mon jong u hi. Ki don ki jaka ba u Syiem u shah jied da kiba khraw, kiba la long ki nongshong shnong kiba la kham rim, hynrei wat la u Syiem u long khlieh duh jong ka hima, kum ka kyndon u Syiem um lah ban leh kano kano ka kam khlem da kynjoh ktien ne ïakren lang hapoh dorbar. Ïa ka synshar ka khadar ban ïaid beit ha ka hima u Syiem lane kiba khraw batri ki dei ban bud ïa ki riti kiba la buh naduh mynshuwa. Kumjuh ruh ka dorbar ka dei ban ïaid katkum ka riti ba la buh. U Doktor Hamlet Bareh u ong ki riti kiba long ki nongrim naduh mynshuwa, kaba mut ba u paidbah u don ka bor ruh ban khanglad ïa u Syiem ban leh bor. Kata ka dei ka jingkwah kaba nga kwah ban pynphai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ïa kane ka pateng kaba mynta, ïa ki khun samla jong ka juk kaba mynta, ba kin tip ïa ka tynrai synshar paidbah jong u Khasi. Kane ka dustur ka bat ha ka ïa ka bor. Ha u Khasi ngi sngewthuh ruh, la u maw ka mut ym don jaka ïa u Syiem ba leh jubor, ki dei ban pynhiar khet ïa u. U Khasi u seng ïa ka nongrim ha ka jingsngewthuh jong u ban bynta ïa ki bor hapdeng u Syiem bad u paidbah. Ha ka dorbar u paidbah u don ka bor ha kaba ki lah ban weng ïano ïano na ka jingsynshar haba kim mon ïano ïano. Ngi sngewthuh ïa ka bor ka dorbar ka long kum ka bor ba ha khlieh eh, bad ka ïing dorbar thaw aiñ jong u Khasi ka don ka bor ban weng ne kyntait ïa ka jingthung ïa kino kino ki riew synshar bad kynthup lang de ïa u Syiem. U Syiem Khasi u ïasyriem kum ki syiem jong ki Greek, ki hap ban pdiang ïa ka jingai jingmut bad ki jingpyni jong kiba la kham tymmen ha ka liang ka treikam bad ban thaw aiñ. Ha kajuh ka por u Syiem um don ka khyndew ka shyiap, hynrei u Syiem u ïoh katto katne ki jaka na ki paidbah ban kyrshan ïa lade. Te ki longshuwa manshuwa ban lait na ka jinglong mraw, ki kwah ka jingsynshar ïa u paidbah da u paidbah. Ka mut ka real democracy wat ha ka pyrthei hi ka sdang na kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka long kaba nga kwah ban mait phang ha shuwa ba ngin ïakren ïa kiwei pat ki mat. Nangta ka sorkar Bilat, hangne la thoh, ka ïohi ïa ka rukom synshar u Khasi ba ka pher na kiwei pat ki rukom synshar ha ka pyrthei. Kan long kaba eh ïa ka ban shu leh jubor. Namar ki sngewthuh shai ba ka bor synshar ka dei ha ka kti ki paidbah. Ïa une u paidbah ngi lah ban pynwandur kham bha. Ngi lah ban pynwandur kham bha ha ka dur jong u khun u hajar. Te kata ka dei kaba nyngkong kaba nga kwah ïa ngi lang baroh ba ngin sngewthuh balei ba ka Voice of the People Party ka ïasngewtynnat ba u paidbah. Don ki bym tip, kiba kren bieit, kiba kynthoh lehse ba ngi dei la miet ban leit sdang sha u paidbah. Hynrei ngi sngewthuh ba ka dei kata te ka thymmei ka jong ngi. Lada u paidbah ha ka ri um pdiang ïa ngi, ngin sangeh noh. Kiei kiei kiba ngi leh ka long da ka jingmynjur, da ka jingkyrshan jong u paidbah. Ngan phai pat mynta sha kawei ka phang kaba la mih ruh ki jingkren ha kine ki sngi.